Hakakat khandai tarik urisau ar hajar ar poar. Let here kit khot jangka RBYO sengkme. Hagajing alam usamla bayate lapang. Kaseng Ribhoy Youth Organization. Kala let banyak kendo ikinoy lam jangkasnang sangktak tersu. Kabadan Haribhoy District. Kabadan Hajan Border Assam. Hagate gasngi kit khot jangkaseng. Kila hiar kloy kloy syakate kasnang. Halor kacingya kendo cing kibabun hakani kasnang. Namar kacing syau kon swet haka sorkar. Hakani kasnang. Kalait ru kimpat yo. Ka bam di. Bat kilanti sengkin kibambiang. Syuk kabakam susi kalong. Baki beriu jangka asam. Kicuan ban pen culor kijing tung cing tem. Jang kinong syang senang hakani kathan. Kumta nak liang presiden ka RBYO. Ula kentui ka sorkar jela. Bakan pai kemat lang syakani kasnang. Namar kadon hapreng ka jingduna babun. Ajarmu ya gini nong sendal lemengi naka lem ka RBYO ba lawan daka ba yarap lem bat jong lem ya kasnong ji man lam sa ka sarkar kan ya man pin i sa ka sarkar ya kan jingduna kasnong ji ya kiliang baro kiliang ang tagi ki kawar son ki karason ki dubun kasnong ji ki duna ban nakaliang jong ka gumbam di ngibun ki jingduna ban nakaliang ka surok sengkir ngibun ki jingduna ban nakaliang jong ka song sengan ngimyo su rasnong ayo ka kot ngim dan su jing yo ba i dei hok kum ke nong song snong ma ki pat ba nong song snong ngim dan su ka hok bungi awai ka hok bangin yo hakti ngane kum ki pat ba gun sin ki la penjar ngai di ki bei pat ki brio te nong kane karpat ka sarkar bakan chum ke jing ki kli sibun ba kli du ba kan wara ke i ya ka song song snong ki ya ka yo ka kot ya ka yang tengah tangkat tahi kane kapor so ban ai khuble ya ki pat ba nong song snong jong ni snong syaktak kabudan hang ne po terso Ribhoy District tengi nakaliang jong kaseng Ribhoy Youth Organization RBO sengkmi ya kani kasngi ngilayo banwan jurep ya kani kasnong hakaba na i rang ba snong iba de iba asaton ila pentip sangi kaseng ba nginya don lang banyon pej banwan kmi ya kani kasnong kabala sadin kaba hakibun kiliang habde bat kiskim habde bekicingyo bade naka sarkar te ni kamla ban pau da jing so kemen ni kaban yo ban ya simenta ban ni wan lang hakan diski kumenta te ngi ai kublai ba phila kalmau ngi kum kaseng ya kaban ya wan pej wan kmi ya ni kasnong jupi ban lap da jogi khmat ban ni sngo le skor ban tip ro gi sha te habang ngi yo ban wan kasnong ngi yo ban sang keleng kini ki snong ki ying ngi yo ban rong to li ki ying ro ngi yo ban ni ro man ya slok haki babun ki liang hakabai dei bat ki BPL card ane habai dei bat kane ka light khamtam kane ka kasnong pat don light ndre ko mangiro jintip masua kila don ba kilo e ka solar haus tem arja khatnyo te bat hau arja khat krai pade kila sha weng no ta ki solar ro kila sha phat no ane kila sha di kilo no te nang ta sisu ki don ki longying ro kumba hakane ka longying hi ki bangi layo ban jurep bat pej ro ya iwe na i bala rang ba ibala don no hapeng ka jingdunan khotmet hakaba lalong sia ka ek ba susi thang hadu kata ya ka ba ka jingpang ka balawan ban ni i hadu ba bro arti kejat lah ban ot no namar ka jingbam jong kata ka khyang hapo jong ka kejat ka jungi te hadu menta ngina kaliang kaseng ngidap ka jing susi hadu kata namar ba ini rang ba impat syam layo jingrap me iro na kaliang jong ka sarkar te kumni hiling ba jong ka social media nang scam ba kane kan poi syaka sarkar MDA ka jingram jong konat sama lane ki minister lane ki breu ki bodan hapo jong ne sarkar ba ki de ban pej ban kimi ngibang ngimde ban iben lane ngimde ban ben tangi kita badai syaki longing ki badok lane stang kita ki snong bo syakendong lane banginya new silang banginya le silang kaman banginya pej tang kita ki badon ki BM ki babit ki bayang ki banang ki bastat Henry kani ka khobor kan le syaka sarkar ba to pej to kimi lam sya kita ki longing ki badok man pej ban kimi lam sya kita ki snong kendong ki badon sya ki babun ki barang long kendong hang ni hapo Ribhoy District ka jungi tenang ta susu hang ni ka snong kalamat sibun ki jing habai dei bat kam snong kam thau kalamat sibun ki jing habai dei bat ka imlang ka salang ka kam hima san hima nang ta su kumbang liyo banwan jurep ro iwe na ki longying ka ba iman bre ka jing dang nyos nem ka karta i lasya ban
lek bijot no hawai ubreu uba dang arpo arsnem karta hapo jong nekasnong te kumi kini kicik kam nakaliang kucingi pendram jor ya kaba kum kini ki breu ki bodan kita ka mensim poman ki bodan kita ka mensim kaba longksoin kaba kencu ya kasang kama ya ki kelong ki kena te kene kene ki khobor si ki wero ki ba kide ban smutu bat kide ban long shai kide ban long ki breu ki bastat banang mde ban long kum ki mran ki ba ngide ban don ni kata ka jing tip lem ki ba ngide ban don lem ya kata ka mensim jong ka jing skolem ka jing e kang bangila ban wanra ya ka roi kapar hapo jong kide becak breu ki borok kawai te kum kini ki jat kam ki labon ki balasang banwan hapo jong kide ka jalang jungi te kum tang kentu ken pam ya borok kum ki pat nong song snong ki bodan hapo jong ka temri bhoi ba nginya pet bah nginya pet parman kum kinong yalam snong lane kum hakino kino ki riupau khaman ba kum kini ki jat kam kim de su ban dangjan koi kapor su kapor ro hakiwei pat kisnong ka bangim de ban ong tang kene kisnong te ngak trai ba lingba jong kene ka social media pilak ban yo sngo ki pai ba jong ka temri bhoi ba jong ka jalam ikale borok kawai ya ka ba nginang la ro ban spread ikane ko khobor khnang ba kalawei jong kasnong ka thau kalawei jong gari bakcek benreu kandon hapadeng ka jing song singan bat haka song suk song san namara da kalong hani kurkom lalong ka ba iting ro ban pelat ya ki khon ki kti ya ki khulung ki khna banyak banyang namar ba kum gini ki jingja ki jujan ko kapor si kapor te ngakentui ki bor jong ka anro ba kide ban simkia halor kum kide benta bat kide ban airo ka jing pen saja ka bajor lane ka jing pestom ka bajor habai dei bat kum kini kiru baman lane kiru trangsam khnang ba kiwei hadin habur ro kinom not su ban le kin bat kinom lin su ban le kumi kene ka chat kam te ngai skam ba khamtam kum hane ka snong kirang don sibun ki jing duna habai dei kalanti ka singken ka bayai ro ling ba ki NRGS ka bana po u block development officer nangta su ki babon ki ba ngimla banjir keteng ki ki jing duna hapo jeng nesnong nadu ka umbam umdi nadu ki babon ki ba ngimla banjir keteng te ngi ngilayo banwan pej el ki kmat hane kapor gemtar kat bakini kinong snong ki balai sakilang ne kilong kemi kilong pa ki balai don lang hane kapor ki balai sakilang hagan ne kasngi ka bamenta te ngi skemba kane kadai kasin kebanikong ki balang bangi nakaliang jong kaseng yo banwan kejat hagan ne kasnong ko jopi te bangai skemba nang ni skmaru nginai telun ni kakam ya ka ba nginai kendo ne we kapor su kapor bat ada pidon hageno pedeng kejing ero pina kaleng snong bat ngi kaseng ro nginai don rekat nginya trelang ngini ailang ketika mon ketika diang khnang ban ora ya ka roi kapar ya ka sung sung sain hapo jong ne ka snong ka jong pi bat hapo jong ka temri bhoi borok kowe te nang kaleng ka junga nga soban ai kublero ya ki pradkhot ki balaiwan senran lem hangne bat ngai kublero ya pi ki bai ba nong snong ya ka ba phila plat ya ka por ju pi ban ya don lang hagni ka sngi ka bamenta te tang kini kintin ba khniat ai kuble lang pi borok kuble sibon kuble sia jong